Kohaman ko para ba how Jesus Christ. Aga jingpule banigong midagas ngi bad haka gospel midagas ngi ngeleos ngo shapang ka bor janga jingduai. Shapang ka bor janga jingduai. Aga jingpule banigong midagas ngi na ka kitab Exodus kalnang bakat niyo ngeleos ngo shapang ka tma hapding ki Israel bad ki Amalek. But haba Moses laga jingait ka bakraw haba Moses ulara ya tisha jrong sha utrai but haba ula stang ban duai na kabenda ki pait Israel ke la stang ban job na mar ke jing duai jong u Moses Henry haba Moses ula sngot tlot haba Moses ula tight na mar udang duai kumne ulara tisha jrong sha jisu bar udang duai kumna kabenda ki Israel haba Moses ula stang ban sngot tlot haba ula stang ban sngot tight haba ula pin hiar ya ke te jongu ki Amalek kilas dang ban job Henry ngelios ngo u Aaron but uhur kila yarab ya u Moses but u Moses ula duai tak jingait ka bakraw na ka benda ki pai Israel but lang ba ka jing duai jong u Moses ki Israel kila job ko hamur ka para ba ina Jesus Christ kumba u Moses ula duai na ka benda ki pai Israel ngi barong ngi deban duai na kabenda kibe kum kikime kikpa pide ban duai na kabenda ki kon kum nang deban duai ngi deban rak te sjrong sau trai bar ngim deban ngot thait ngim deban ngot tlot habangi duai da ka jinget ka bakara habangi duai na kabenda ki kon ki te jongi en sedon ka jingkala ka bamut ki kon ki te jongi kin kala ka bamut ada ki im ha ka pop ada ki ya da kalanti bakla kin sakla ka bamut kin sawan phai sha utrai bar kum ki kon gi laban duai na kabenda ki kime ki pa lada kidang im haka pop lada kim ju let jinges kim ju duai lada kim pediang sakramen kim ju kongu ki hukum jong blame kum ki kon gi laban duai kum ba Moses lada duai ngi deban rak rong sau jisu bada ki jinget ka bakrau ngi deban duai da ki jinget habangi duai uji sun sele uble un sele ki khambala bakrau ha ki jingim jungi bad ha ki nge sam jungi bara komun ka para ba id tengi deban duai kem ngim deban du jingkermen daga jingir ka bakrau ngi deban duai na ka benda ki be kito ki bapan jing duai nangi kito ki bapang ki basitom ki nong pop ngi deban duai kumba u Moses ula duai ngim deban ngot tlot ngim deban ngot thait habangi duai daga jingir ka bakrau habangi duai ubleun sele khambala bakrau ha ka jingim jungi badlang baga jing duai jungi bon ki burukin iyo pediang ki jingger ko jungu trai bon ki burukin ban phai sha uble bon ki burukin khla ka bamot barkum jur ha gospel ngelias ngom uji ha gospel jongom Lukas kalonga bakat pra ngelias ngom ha kabeka parishi ka ba sotinar hadu kata uji sula ong ki senran jongo pimde bandu jengkerman haba pe duai uji sula hikai ki senran jongo pimde bandu jengkerman haba pe duai bon sin ko hamun ko para ha jingim jungi ngi du jengkerman habangi duai mar ngi duai na kabenda ka begi jingtumo harin katto katne por habangim yo kabangi pan au ble ngi stang bandu jengkerman ngi stang bandu jinget ban ngi yongkumno na dumida kasngi nganam duai bale namar mindala bon snem ngala duai na kabenda kane ke jingtumo henre ngam patyo na dumintaru hadu mintaru ngam patyo tengan ngan sange ban let saing bane nganam let duai shu ngan sange ban duai mare lamar ngala du jingermen barngi stang ban du jinget henry uji sulang baga gospel uong kumno pimde ban du jingkermen bar uji sula ong ye ki pait bam ki sinran jungo kabege pharishi ula ong ha kabege snong radon ubai unong bishar ubom ship ting ya uble badum kain snip ya ubriyo और कुमजुरो हाका जुकश लोंग लडन कबाई के रिखिंदे बट कलावान मन कसंगे कलावान बट कला ओं कुमनो या उनोंग बिशार होक यंगा परशा उनोंग ban bein jonga बिशार होक यंगा uba ban bein unong ban bein jonga man lakasngi kana gari khinde kalawan hakmad une unong bishar but kalastang ban ong kumne but uji suang slam uta unong bishar tre henre kam hardin ulele kumno man lakasngi kalawan beid but kadang disturb yang kadang clear nga dengan sebishar ngan sai kakat kabak kapan ngan sai bar kalayo bar uji suong
hakabakut ko gospel uji suong tos ngabha ya kae kaba unong besar uong hato ublei unom besar hok ya kibala jid jongo kibayam krpad ya u bats ngi bad made hato un penslam ban yarap yaki nga ong happy un besar hok ya ki shisendon haba uneyu uneyu nong besar u bom shepting ya ublei haba ula yarap ya uto katoka rikinte katno ublei unsa yarap yang habangi yam bat sngi bat made daga jinget ka bakrao kabamod langba ka gospel uji surang hikayang ibai pe ibai uji surang ong yang ibai pe ibai kumba kana ka rikinte kala pan daga jinget habangi rongi pan kumna kala pan lisa kala yam ese kala pan daki umat mo te haga jukur kom habangi leid hakamat ublei habangi yam habangi pan habangi jau umat hakamat ublei daki umat habangi pan na uji sudah kejingit ke bakrau ka gospel lang ba gospel uji suangingi ublei unsa ayangi ublei unsa kerku doyangi henry bun sin ko hom ko para ngimjo duai kumne mo ngimjo jau umat hakamat ublei bun sin ngis ngol rain ban duai daki umat ngis ngola rain bon sin ban duai daki umat ngis ngola rain ban jau umat hakmar dublei bon sin ngi jau umat hakmar kibriu ban ya bon kie ngi le hakmar kibriu ban ngi stang ban jau umat ban ngi stang ban yam hendrei hapoing mene hakmar ublei hakmar ke duan jang utrai hatongi ngola rain ne yam ban jau umat hatongi ngola rain ne yam ban duai daki umat hatongi ngola rain ne yam ban rakish jrong shawji suba duai ban bar kerpar ya ublei bon singis ngola rain dene kata gada bon singim pediang jingger ku jangut rain namar ke jing ngola rain jungi namar ke jing ngot tein jungi bon sing ngi du bon ki na ublei ko hom ka para bain hauji sukres lang ba gospel minda uji sudang hikayang iwei pe iwei what do jingerman lese bon ha preng jumbe pidang duwai na kabenda bon tiliki jingtumu mo pidang shibon ki jingtumu happa gadonot lese minda la bon snam pidang duwai bon benai pidang duai nak menta kabe ki jing tumo lese banyu jing ko jing kia lese banyu jing suk jing kamen haki inga sem jing lese umdon jing sngot haki inga sambar pidang duai lane pidang duai nak menta ki kon ki ti bakin khilla ka bamot bakin stang banim ka bagi jing ka batmai lese pidang duai nak menta ki kime ki pa kiron hapdang jing pang jing shit menta la bon snam kiron hapdang jing shit lane bon kibe ki jing tumo kitage belada interview kitage ki badang what kam kumne bon jait ki jing tumo kiron happo go nod hendrei what ada pidang duai bones namur klem yo jubabna ublei pistu duai bet man lakasgi lese pilit mas shiminda ke mas pokut pi thoi ki jing tumo pi terwa mas endre pimio jubab na ublei te hatto ngis stang ban du jingermen hatto ngi ong na duminda kasgi ganam duai ngan sangena ban duai namar minda la bones nem ujisu udang ong yang ibai what do jingermen haba pe duai kermen ublei unsa ai kat ka bangi pan na utrai dak jingen ka bakrau ublei unsa ayangi ko hamun ka para bayin hau Jesus Christ rada pelas tang ban du jing kermen rada pelas tang ban du jingen ha ublei minda kasngi uji sulang ba gospel ong yangi ibai ong ya pi minda wat du jing kermen gan se yarap ya pi gan se kerku ya pi gan se jubab ya pi duai bet dak jing kermen duai bet dak jinge orkum jurukum ba Moses ula duai na kamenda ke pai Israel lang baga jing duai jung Moses ubule ulele kabe ke khambala bakrau ke Israel ke la job persha yaki amalek lang baga jing duai bar jinge ka bakrau jung Moses kumba Moses ula duai ngide ban duai na kamenda ke bai orkum juru lang baga gospel uji suong ngimde ban tu jing karmen daga jinge ke bakrau barabor tongi duai kram bangi barong en yo pedang bon ke jingger ku jung utrai halor jung ibai pe kum juru lang baga jing duai jungi bon ki bore ki bapang ki bashutam ki no jing ko jing kia ki nong pop kin khla ka bon kin ban phai shakabalang kin ban phai sautrai tongin kerpaudia Jesu hakane ke mas bakhoit ban yarap yangi ibai pe ibai bangi barong in duai dak jingait barkum juru ginam do jinggermen ginam do jingait hage jing duai jungi tong duai nak benda kane baro kat bangi nak shiminda yakane ke mas bakhoit enero yau Jesus Christ